Ka khoi ya ka Wah Myntdu da kajing sokhya halor kajing kalarong kti ka Wah Myntdu hakini kisni na kajing hiar uslam kumju wat hakisni barang kabenen kabala kta barbu jingma ya kajing long jingman jong ka umbam umdi jong ka tenat PHE ka basam haman kitliu ying jong ka shnong Jowai hak arplai trik jemang hapo kajing alam u presiden makro el parian rengkat kajing senran lang ki wahe shnong ka sor Jowai ki senglong kemi kila penlong kajing le jurip ya kajaka penlang jong ka tenat PHE electrical kabadon haur khla bat kilaya kenduk ru ya umar roskil chalam SDO PHE electrical division ha kane kajing le jurip la sakhi bakinong trei kate katanat kidang ya bun kambha ha kaban penkhuit pensuba ya ki benta jong kajaka penlang namar baka batan ha kate kajaka kamlong shu ka bakhoit namar kajing kala khti ka Wah Myntdu kabadon hamupia ha kabaya de ber kajing kala khti jong ka Wah Myntdu ka seng khot ya ka Wah Myntdu kala lap baka kendau ka ba pentuit na kajing shna ya ka surok de ka MS Dhar Construction Company ka ba penkti ya ka ka seng khot ya ka Wah Myntdu ka penpau kajing soram banyo i bana kaliang ki bor sarkar ba penya ya ka district kumju ka JHADC ne ki bor badai banyada ya ka Wah Myntdu kim shim khia banle ya ka bden kam katkum ka hukum bala kedau da ka NGT halor ka mukot duma ka bala ujor da umma sanjay lalu persya ya ka sarkar jela ka seng khot ya ka Wah Myntdu kala ong bakarukom pentuit kendau kalong ka balai lan hasilenter ki benta basnai ka surok betmai ban poi shatre yong riang bayai ling ba ka Wah Myntdu kala penken mauru ba kala dap ban ujor ban ajing mutru ya deputy commissioner kumju ya EEPWD Jowai Central Division Jowai bat kila dap ru ban jurip rengkat ki magistrate nadu arjar arhoi warba penhe ya ka surok thmai ka khoi ya ka Wah Myntdu ka penpau ru ka jing benyau ya ka shnong Jowai bat ki marjan shnong khamtam ya ki to ki basanya umbam umdi umsai umkhling na ka tanat PHE ki bomkot bor banthet umbam umdi kumju ikinong rap ki badan hali hator nasha kaliang kadiang syakamon jong ka Wah Myntdu bat ka balabu jingma wat ya ka rap kariang ka thung ka tep jong ki lada kumne bet kan long ka Wah Myntdu ka khoi ya ka Wah Myntdu kala airu ka jinyaro ya SDO PHE electrical division kumju ikinong trei ka ne ka jaka pelang ha urkhla ki bala trei stom na ka bentaban penyo ya ka shnong Jowai ya ka umbam umdi da ka bakut ka basuba wat lah pedeng ka jing tenju ka bakrau ha ka ne ka sila don lang ru uma ela mare wahe chnong uma JM pot ngap sembut wahe chnong ki musniang uma M chalam wahe chnong lom yong kejam ma o Syllad general secretary chiliang rai bat ki we ki rang ba ka shnong Jowai